pedang sobhai pi baro syakatup kubor mentagajan miet syun paj kubor kubnya ini pechwai kemat bekongsan. 1 point tap vote prapo point kendai way nak sispa di pajba hak election chiteng semoi hagam di taksi. Latest no MDC berim jong kemau di ubah James Shiliang Shah keseng UDP haringkat kinong kershan jong u. Persyaat kuih teli kisnong jong ketan mau syndut ya ke jingkak konstituensi ya pajba Syah Office KHASI Hills Autonomous District Council. Onbu ya kerensan yakura MMA cage fight ha katamasa cherry blossom. Bat kintu MLA kamau keruat ya kinong rep dan pelik jumut ha ke jingtung jingtep batam vendor. Kikubor kibabnya. Ka jing tap vote ha ka san pun riau gambagre constituency kala sedang ha ka por nyo buje men step ha ka leng ki jaka tap vote jong ka ni kathan. Kin riau ngut ki kertong ki biye kini ya ka nam job ki dei ka Dr. Mehtab Chandi e sangma na ka seng NPP ka Sadhya Rani M sangma u MDC u bomenta na ka seng TMC u jingjang marak na ka seng Congress u Bernard marak na ka seng BJP bat kumju ru ki kertong shimet u sengkra bat marak bat u Jerry sangma. Ladon kam menpelong ya ke election chiteng semoi hagam begre hadien ba u MLA jongka u saleng e sangma u la job ya ke election syaka yang dabar tawaan Lok Sabha badula e no ya ke syuki MLA jong u. Katanat election jong ke jela kala deb ya tu ru ya lai puai teli na ki san puai teli ki jaka tap vote kum ki jaka ki ba kam shongs ear. Kajing poi tap vote ki pajba tat haduk ke por sau bujin no pai sngi ke long baro prapo point kendai way na ka shispa. Ha ka jingjia ka ba kongsan e ha ka san hima sima u MDC berim jong ko constituency mau hati u ba James Shiliang ringkat bat ki spangut kinong kershan jong u kila let penyesok no ialah dia bat ke seng United Democratic Party lani UDP hinden kesngi ha Shiliang umdo hamawati Ribhoi District ya ba Shiliang ubrio ubala pau bha ha ka than mawati la pedang burom syaka seng UDP da uba Titos Khan ubadei working president jong ka seng UDP ka seng UDP kala ai dak bashen on sapen benaru ya ka kerteng jong u kum ukur tong jong ka seng Itaru ban sade aspirant candidates jong tren ya ka bakit natip dalam temik ini perlok cungi nak press lat hai kubur di sabun di ban komen itu ki beri ki dan kam dan jam ki dan kam ki bun kam tang ban komen ban benyi ki nong ilam ban peniap niai ki jing shisha takadau pi ki samla nak kerpa di ki samla jong ni kathai pek ya ki jing shisha dalil minum yalam baklai. Minum yalam baklai. Ihap penyalam hak lenti kepada. Ki nong shong snong na ki arpway teli ki snong jong kathan mau shendot jong ko West KHASI Hills balai snok ti lang ru da ki dekhot jong bon teli ki seng bhalang ki le mi pajba ban pelong ya ki jong persya jong ki mentagesngi. Kilayat pajba na jingking Sherpi syaka office traikam jong KHASI Hills Autonomous District Council ban penpau ya ka jingbom sngohun jongki halo ka jing penyesno jubor ka badang jashen bat ka constituency Rambrai Jengam. U Jeremiah Dekhar u shongkno jong ka Joint Action Committee lani JEC u leilam ya ka jing ki persya apo phalau ka KHDC ban pensngo ya ka jing persya jur jongki. Kani ka kenhun kala IT ru ika dorkhas ha usembut Chief Executive Member jong ka KHDC uba PNCM. Ka tamasa cherry blossom mentau snem hakasien ka beningkong kan sesaki ka rensan yakura mixed martial arts cage fight. Kani ka program belai kerteng ka Meghalaya cage fight kan sesaki ya kinong yakura na ka jela Meghalaya, Assam, Manipur, Nagaland, Mizoram, Arunachal Pradesh, Uttarakhand bat Maharashtra bat kumju ru ya kinong yakura na bari na Afghanistan bat Russia.
Haga jingalang bat kinong patai kubor u Isaya karmau plang way na kinong seng yaka Happy Red Rooster MMA ula penslur ya baro kamtam e kena red bakin penyeso ela dia bat ka MMA namar ka ai ya ki sap ki pong ki bedon kam. The purpose of having MMA is because we have, we'd like to take this opportunity also to thank Basan for taking this initiative of conducting MMA in Cherry Blossom. And I think this is the first time that Cherry Blossom will experience an MMA event. And I believe that MMA being the fastest growing sport in the world, and at the same time, it is a sport which is very popular among the youth. We believe that it will draw a lot of attention, a lot of crowds, because the thing is, there's something about competition that people want to watch. Ka office trekam jong katanat district horticulture office Southwest KHASI Hills district hinin ka singi ka lapalong ka district level crop competition bat ka horticulture exhibition haga palau jong ka district horticulture office light lausang abakren kum ukong san UMLA ka mau karwat uba aranik taun el tongkhar ula banjur ba ka jinglong jingman ka simneng jong ka ni ka district ka biang bahana ka benta bantung ki martung marreb ki bakham remdor kum utit bat uso kiwi Kenang ba onla ban shalan shakaleng ki jaka jong ka jela bat jong kari hi barok kawai. Hagan ni kayo peninam keledon haduk shipoteli ki basa balabu da ki shispa san pongut ki nongrep na keleng ki jaka ke district. Next today. Bakalong ka babaha, bagret kinjigret nontak competition kumner kapang babaha bagi dari tang dia pengi ai baha nge dia le baha la kalong bang pamela de ne kalong bang ai balik di hayo mo kawat kalong kapabiang baha bagret kamtam yang kita organic farming ya kabal ngila balik ikum kita kalong kapasutan hadok kata-kata balik ngila sisa ban certify ban pen ikut syai ba umui ujung thung uba klam ai rawai Kaseng Confederation of Riboy People la nekop kalapan pawi kajing sngo komen jongka kabia day bat kajing wan jongka tamasa cherry blossom haboy rambong da ka bapen pawi ya kijing bentoy ki babun ki ba ai na ka benta ki samla samhoy kinong shongshnong jongka ni kathan bat wat ya kinong de jing de ki banabar ki bawan bu basa ha ka ni kathan uba bandari rantathiang ubadei u president jongka kop layro shikat day e ka sarkar jela Barulah kubur ru ya ka jingdon jong ki samla KHASI ki ba la shisha ban pelong ya ka ni ka tamasa ka bakong san e da ka bawanra ya ki nong ruai ki ba paunam jong ka perthei lajar ka taru uba rentah tiang lo kerpat ru ka sarkar bakan penduna no khendiat ya ka bai tiket na ka benta ki nong shongshnong jong ni ka than khnang ba onla ban kentup lang ru yaki Haga sengi kerpang jonggi kena red ya kaba ansara khela shai sengi katnat social welfare kalar khelupa ya katai sengi kerpang daga pang pedeng beti bachao beti parau ha district library auditorium juai ya kane ka jong rakhela pelong da ka district hub empowerment of women da ka bayas no tilang bat ka district school education officer West Giant Hills district kat kum ka pang pedeng ki kena ka juk menta kin sandur ya kalawai kari India Aba ajing kren hakatiga sengiu MLA ke Jawai uba wailat Miki Shila ula pensluri ki kena bakin sedang ban itu ela ka jong ke bor bat jingla jong ki nadu karta ka badang red kena bakin la ban prat la ka jong ke lenti sha ka jingjok I like to urge you all. This is high time. This is high time for you. Because now you are in that stage. In that critical and sensitive stage, you are like that iron which is very hot, and we can mold or you can mold yourself to whatever you like. Ka office jong ka district sports officer Nongston West KHASI Hills district hene ka sengi ka lapun ko burom ya barok ki samla jong ka district ka belawan ra nam ra burom ya ka district ka program youth exchange jong ka jela ka balong dangshan ka nong ba shalong ya ka ne ka jingpun ko burom la pelong ha plau jong ka yeng i deputy commissioner ka Nongston bela shim benta da UDC uba Garrett LSN Dykes BCM ibedai EDSO bat kiwe ki he ki han Arngot ki samla na ka district
i ban rap lang wanyang bat i job selen kadosau kilasha jet ban mi khmat yakari hagaransan jong ke perthai Bok adu kata-kata bantuan kedai distrik kedai ke Ruspa hati liang barok nak liang jong ke saudong sapun kach ke bangilai ilong ke internet batun juru ya ke jenglong hukum long jong inong west Ka Rilang Education Society haga jinga snok tilang bat ka Snaps EM College mau kerwat mentaka sengi galap penmi ya ka coaching class na kebenta ki examen yakop lani ki competitive exams haga Snaps EM College mau kerwat haga jinga donlang WMLA ka mau kerwat uba Renekton L Tongkhar i Dr. KK Nongsiet i bedai i principal jong ka Snaps EM College bat kiwe dia Kajing penmi ya kena coaching kelas kalong kum kajing pelilat na kebenta ki samla ki batep kam bat ban yakun na kebenta shibun ki exam yakop ki bakentup ya ka DSC, MPSC, UPSC bat kiwe dia. Ha kajing ja ka bas ngok kendit ha ka step jong ka sengi baar ha ka snong ri menyar nong ston. Uwei unong hikai school ubalasan post nem gerta u boxstar solang ubadai na snong nong snong jong ka snong mau klam nong pendeng ulasya penyap dusmon hadien ka jingyania ka bajur bat uba peswel langren uniu lanot ulaklat no nama balajur palat ka jing mensau hau rendang jong u hadien ba ulale ya kate ka kam runar ka ba shirkhei utei nong penyap breu ula persang ban phat krat no na kate ka jaka henry da ka jing stat jong ki bor senchar snong ulasya kem no ha ki pulet mentapak ini pet ya ka jing long jiman ka sumdeng hanong ba shlo Kajing thiat kalong 10.1 degree Celsius but kajing shit kalong 8 degree Celsius kajing sngam gau hau kalong nyopo nispa menstep but nyop sound shispa jan miet sunmideng kala ban rang bat kala ru bandon kajing dum lo kendau ka ba malu mala ki kat tu kat ni ki jaka te shwa ban poi shik bakut jong tuk kubon ni pe biang sa sin ni kini kimat bakong san 1 point tap vote prapo point kendai way nak shispa ki ba election chiteng samoy hagam bagri mentai sngi Elek snow MDC berem jong ka mau hati uba James Chiliang Sha ka seng UDP haringkat kinong kersan jong u Persya arpoi teli ki snong jong ka than mau shinrut ya ka jingka constituency ya pat ba show office KHASI Autonomous District Council Onbu ya kerensan yakura MMA cage fight haga tamasa cherry blossom Bat kentu MLA ka mau kurwat ya ki nongrap man pelet jingmut ha ki jingthong jingtep ki bakham remdor Te parlok kat tungi la poish bakut jong tuk kubor jing mentaga janmi hadu bang ni shmet plasai si ha go jok po kblish boni pi baro